condemn MDA government and NDA government. Ka Nongstoiñ Block Congress Committee ha kane ka sngi ba ar ka la pynlong ïa ka jingïalang ha Congress Bhavan New Nongstoiñ, ha kaba ki nongïalam na ki lai tylli ki block, kata ka Mawshynrut Block Congress Committee, ka Rambrai Block Congress Committee bad ka Nongstoiñ Block Congress Committee ki la wan ban ïashim bynta. Ha katei ka jingïalang la ïadon ryngkat ruh ki nongïalam jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ryngkat bad u Virendra Singh, Secretary jong ka All India Congress Committee. Hadien ba la wai ka jingïalang, baroh ki nongïalam bad ki dkhot ki la rah ïa ki placard kiba la thoh ïa ki kyntien pynrem ïa ka sorkar NDA halor ka jingkiew dor jong ki mar ki mata bad ka petrol. Kum ka seng Congress ngi nang ïa kyntu, ngi nang ïa pyrshah ba ka dei ban long ba kumno kumno kan ym don kano kano kane ka jingkiew dor kaba la palat mo. Te ngin pyrshang, kane ka dei ka step kaba nyngkong na ka liang jong hapoh ki block level, ngi la ïaid kylleng kylleng haduh ki grassroots level, haduh ki block, ki district. Nangta ngin wan ruh ïa kaban kren hapoh ka state ruh, bad na liang ka state ruh, na ka liang jong president ruh, Bah Vincent Pala, i la pyrshang na ka liang ka jong i ruh ban ïakren bad ka sorkar, bad khamtam ma i ruh. Ka next step bad ka long ban pynsngew ruh bad hapoh ka parliament ka jong u ba ha kane ka don ka session, lehse pynsngew hapoh ka parliament ba la kumno kumno ka mut kane ka jingkiew dor ka la ktah shibun eh. Naduh u duk u suk, naduh nadong hadong ba la kumno kumno yn shim ïa ki sienjam, kam dei ban pynkiew dor katne katne kumba ka dei ban long ha ka jingshisha lei ka la dei ban kham hiar ka dor, namar ba mynta lei ngi thied umphniang napoh ka Russia ha ka ruble, ngim thied shuh ha ka dollar. Te dei na kata ka daw ka mut na ka liang ka jong MP mynta ngi ka sienjam kaba nyngkong ka long ba ngin pyrshah ïa kane ban pynsngew ïa kane ha ki block level, ha ki district level, nangta lada kam sngap hapoh ka state level ruh ngi la leh, lada kam sngap nangta pat ka sienjam kaba hadien pat ka long lyngba u MP u pynsngew ruh hapoh parliament halor kane ka issue. Pynrem jur na ka liang jong ngi Congress, khamtam na wat na Shillong ruh, mynta na Nongstoiñ ruh, ïa kane ka jingkiew dor ki mar bam mar dih jong ki briew, bad khamtam ïa kine ki kiew dor jong ki petrol, bad ki jingjubab kiba ki ai napoh ka sorkar mynta ki long ki jingjubab kiba ngim sngew ïahap jingmut ei ei em, namar ba ki kynnoh jingkiew dor ki petrol ka dei tang na bynta kata ka thma kaba don hapoh Russia. Hynrei ka hok pat ka long ba ka India dei ka la thied ïa kita ki dor, ïa ka crude oil ha ka dor kaba kham duna shuh shuh ban ïa kaei ka dor kaba don hapoh Europe. Te ka jingkiew dor jong ka petrol bad ka diesel dei khamtam ka la nang pynkiew dor shuh shuh ïa ki mar bam mar dih ruh baroh khoit, bad ka la pynshitom bha ïa ki briew baroh khoit jong ka Meghalaya baroh kawei. Bad ngi la kyrpad ruh ïa ka sorkar ba khamtam ïa kito ki briew kiba im na ka jingim ha ka jingbylla sngi, ba naduh mynta ha por Covid ki la promise ïa kito ba kin ai ïa kata ka pisa, ba kin pynlait ïa kata ka pisa, ki la pan ïa kita ki number phone ïa ki briew baroh khoit. Hynrei haduh mynta ruh kim pat pynlait. Te balei phim ïarap ïa ki ha kato ka liang? Lada phi ïarap ïa ki ha kato ka liang, lehse kan ïarap ïa ki ban kyrshan ïa ka ïing ka sem man la ka sngi. Namar ba kane ka jingkiew dor jong ka mar bam mar dih baroh khoit mynta ka la pynjynjar shisha ïa ka shnong ka thaw baroh kawei, bad ka la pynjynjar shisha ïa ki briew ba shong hapoh shnong. Ym dei tang hapoh Shillong bad baroh kawei ka Meghalaya hi, bad ha Nongstoiñ ruh.